Nga ai khublei ïa phi ki paralok kiba ju peit ïa kane ka channel. Jota ngan wanrah biang pat sa kawei pat ka jingïalehkai football. Ïa wan ïa wan, open to all 7-a-side football kaba neh tang ar sngi, kaba la pynïaid da ka seng samla Catholic Lait Mawsiang. Ka jaka ka dei ha Lait Mawsiang Sohra, Landmark Mawdohnud. Ka lynti ban ïaid na Shillong sha Sohra ka don ha Laitlyndew, na Laitlyndew sa leit pat sha Lait Mawsiang. Ka jaka ban lad ka dei na Laitlyndew sa lad sha Lait Mawsiang. Ka don kane ka Mawdohnud ruh ka jaka kaba ki briew ki shibun bha kiba ju leit peit ka ïa kane ka Mawdohnud. Ka tarik kan long ha ka 18 tarik bad 20 tarik u April 2024. Yn sdang pynïalehkai naduh ka por 8 shiteng mynstep. Kiba ïoh rah ïa ka khusnam kin ïoh da ka song pisa kaba 15,000 plus bad ka trophy. Ba ar, runners up, yn ïoh 8,000 plus trophy. Ka bai rung enter kan long 1,000. Ka advance 500. Ka last date ban pynthikna ban shim bynta ka dei ha ka 17 tarik u April 2024. Na bynta ki jingtip ba kham bniah, phone ha kine ki number contact harum: 6909004416. Ba ar, 9393361152. Ba lai, 6909742188. Sport Secretary Shri Alex Star Khongsit. U Assistant Sport u dei Shri Weston Khongji. Paralok, sngewbha shim bynta ïa kane ka jingïalehkai. Wat pynsep ei ïa ka 15,000 bad 8,000 plus bad ka trophy. Tang kumta hi, khublei shibun, khublei shi hajar nguh.